U Lamine Yamal u la sngew lyngngoh ïa ka rukom ïalehkai jong u Messi ha kane ka FIFA World Cup mynta u snem. Ka jingong jong u Lamine Yamal, u samla uba dang 19 snem ka rta, uba dei na ri Spain, uba la pynpaw ïa ka jingsngewkmen bad ka jingïaroh kaba khraw ïa u Messi. Ha ka interview u Yamal u la ong ba wat la u Messi u la poi sha ka rta kaba 39 snem, hynrei u dang lah ban ïalehkai ha ka kyrdan kaba phylla bad kaba khlaiñ bha. Kane ka jingkren ka la pynlong ïa kiba bun ban ïakren ha ki social media, namar bun ki paidbah ruh ki ngeit ba ka jinglah jong u Messi ka long kaba phylla shisha. Katkum ka jingong jong u Yamal, u la ong, ngi baroh ngi tip mano ba dei u Messi. U dei uwei na ki nongïalehkai ba khraw tam ha ka history jong ka football, hynrei ngan shu ong, ngam shym la khmih lynti ba ha ka rta kaba 39 snem u dang lah ban ïalehkai ha kane ka kyrdan ha ka World Cup. Kine ki kyntien ki pyni ba wat ki samla kiba mynta ruh ki don ka jingburom kaba khraw ïa u Messi. U Lamine Yamal hi u long uwei na ki khlur kiba dang mih thymmai ha kane ka football mynta, hynrei u dang shim ïa u Messi kum uwei u nonghikai bad kum u nuksa jong u. Ha kane ka World Cup, u Messi u la pyni ïa ka jingstad jong u ha man la ka jingïakhun. Wat la ka rta ka la nang kiew, hynrei ka jingïaid lynti, ka jingïaid beit ki bol, ka jingïohi jngai bad ka jingïarap ïa ki paralok ka dang long kaba itynnad. U khlem shaniah tang ha ka jingstet, hynrei u pyndonkam ïa ka jingstad bad ka jingïohi jngai kaba la wan na ka jingnang jingstad jong u lyngba ki snem kiba bun. Ki paidbah ka Argentina ki sngew sarong bha ïa u kapten jong ki ha man la ka jingïakhun. Ki nongkyrshan ki rwai, ki pud ki risa bad ki kyrmen ba u Messi un lah ban ïalam ïa ka ri sha ka nam jop sa shisien. Ka jingdon jong u ha madan ka ai mynsiem ruh ïa ki samla kiba dang mih thymmai ha kane ka kynhun. Ym tang ki paidbah jong ka Argentina kiba ïaroh ïa u, ki nongïalehkai na kiwei pat ki ri ruh ki pynpaw ka jingburom kaba khraw. Ka jingong jong u Lamine Yamal ka long tang kawei na kiba bun ki jingïaroh kiba la wan na ki nongïalehkai kiba khraw bad kiba dang samla. Ki nongpeit football ki ong ba ka jinglong jong u Messi kam dei tang ka jingthep gol, ka dei ruh na ka jinglong sngewrit, ka jingïatreilang bad ki paralok, bad ka jingbym ju pyndem wat haba ka jinglehkai ka eh. Kane ka long ka daw ba ki khynnah bad ki samla ha kylleng ka pyrthei ki dang ïeit bad bud ïa u haduh mynta. Ha ka liang jong u Lamine Yamal, bun ki paidbah ki ngeit ba ha ki snem ban wan un lah ban long uwei na ki nongïalehkai uba khraw tam ha ka pyrthei. Hynrei u Yamal hi u la pyni ba u dang burom eh ïa ki rangbah kum u Messi bad u dang kwah ban nang pule ha ka jingïaid lynti jong u. Ka jingkren jong u Yamal ka ai ruh ka jinghikai kaba bha ha ka jingim, wat haba ka rta ka la nang kiew, lada don ka jingaiti, ka jingtrei shitom bad ka jingïeit ïa la ka kam. Ki nongkyrshan football mynta ki ap khmih lynti ban ïohi shuh shuh ïa ka jinglehkai jong u Messi ha ki jingïakhun ki ban wan. Bun ki ong ba wat lada kane kan long ka World Cup kaba khatduh jong u, hynrei u dang kwah ban ïehnoh ïa ka dak kaba khraw ha ka history jong ka football. Ha kaba kut, ka jingong jong u Lamine Yamal ka pyni ba ka jingïaroh ka wan na uwei u khlur sha uwei pat ka long kaba kordor bha. Ka pynpaw ba ka football kam dei tang ka jingïakhun ban jop, hynrei ka dei ruh ka jingïaburom, ka jingïasyllok bad ka jingithuh ïa ka jingtrei shitom jong kiwei pat. Namar kata, ki paidbah football ha kylleng ka pyrthei mynta ki dang ïai sngewtynnat ban peit ïa u Messi. Wat ha ka rta kaba 39 snem, u dang pyni ba ka sap, ka jingstad bad ka jinglehkai kaba kyrpang kam ju jah satia. Kane ka long ka daw ba u Lamine Yamal bad bun kiwei pat ki khot ïa u Messi kum uwei na ki nongïalehkai ba khraw tam ha ka history jong ka football.